Blay Baiba apa yang sampai pisah ke nek channel. Hato pelaju perkat bah hakat to kat ne kijaka haperthai kacing pamsap kajur haduk kata-kata bah ki bilion tengka kijano man lausnam kepisah ke badai ban pendan kam na ke bentak skul ki hospital bat ke surok bunsin kalaj syakti jong ke beriu ki badon ha ke bor ha ke ni video ngin sepek ban ngin sesngap ya ki kak to kat ne kiri ki babam sap tam ha perthai kat kum ke jing khen jong ki jela perthai kai ke jing pam sap kajia apa ki beriu ki badon ha ke bor ki bendon kam bakla ya ke bor na ke benta ke jing mentoi simen kawai na ki hun bapau bah ban bisyar ke jing pam sap hak perthai kalong ke Transparency International man laos nem ki pemi ya ke jingkhen balatip kumga corruption perception index kapapen katno kiri kidon ha ke jing bam sap kiri kiyo ke skor nadu not hadu sispa lada ke skor kaduna kemut ke jing bam sap kador jor kawai nagri ke bam sap tam kabajuan hatraidu jong ke jing khen galong ke Somalia lapun snamata kari Somalia kelamat dia ke jing kulmar ha ke sain perthai kibor sarkar ki betlot bat ke jing ele thma namar kata karkom trekam ke sarkar ka telat bat ke jing bam sap kalapor habun benta jong kari kabadon spa Henry dan ke jing bam sap kata kadai ke South Sudan sakawai pat kari ka baju syakhen kum kari ke babam sap tam kalong ke South Sudan watla kari kadon ya ke umpniang ke bakordor Henry la keno ba ki billion setengah kilaja na ka daw jong ke jing bam sap ka jing bom don ka jing khen ka jing kit khli bat ka jing klumar hak ka sensyar pai ba kala pelong ya ka negeri ban syam jing ban penpena ban penbha ya ka jing im ki pai ba kathma bat ka jing bam sap hasiria kisnam jong kathma pai ba kila pensniu ya kurkom trekam jong kari haba kurkom trekam ki jot kajing ai pisa pai ba ka khai bi an bat ki kun hon bi an kinang bon kane ka pelong ya ki briu pai ba ban syam jing ban yo ya ka jing shukri ki badon kam ha South America kari Venezuela ru kaju syakhen kum kari ke babam sap kajing kulmar ha ka sain perthai kajing her ha ka yo kot bat kajing pendon kam bakla ya ka pisah sarkar kilawan ra ya kajing bam sap ka bejor kari yamen ru kamat di kajing bam sap ka bejor kathma bat kajing pai ba ki pelong ya kirkom trekam jong sarkar bantlot kaba ailat ke jing pam sap banang roy kadai bantip ba ka jing khen ya kiri babam sap kamut ba ki pai ba jong kata kari kilong ki basniu bon ki briu kilong ki batristom bat ki bahok Henry kirkom sensyar ki batlot bat ka jing kulmar ka pelong ya ka bam sap ban roy ban yele persya ya ke jing bam sap don kamru kirkom sensyar ki boskem ke jing syai pai ba bat ke jing kit khli da pisngau tanat ya ke ne video wat klat ban like ban subscribe
bat ban follow na ka benta shipon ki khubor bat ki jingtip ki batamai ka blai shibon wat ladang ngadang thut snga bha like bat subscribe